Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ka jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ka education loan, pila ruban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan ka Sorkar jala ha khat sautrik julio arjar apulai kala patha yu secretary jongtrat fisheries banthau daga fact finding committee ka Tohkit halor ka jinglam bala injek daga dawai Formalin hagi Dohkha ki balawan ra na sapar jong jala kani ka jingtung yu ka fact finding committee kalong hadian baga food and safety commissioner kala penmi daga hukum kabak khang bandi gi Dohkha ki balawan ra na bar jala hadian bak jingle atas kala la bak dan gi Jinginjek dawai Formalin hagi Dohkha kabala bu jingma ya ka kot ka khya jong ki pat ba nong slong jong jala Menteri Ketenaga Fisheries jong Sorkar jala uba Alexander Elhek ha ka jingkran bigla pathai kubur ulu ong bak jingle atas gi Dohkha kamde ban long tangi ki bawan ra na ka jala Andhra Pradesh hendrai ya baro gi Dohkha ki balawan ra na bar jong jala meglaya tiga warak ru tat ek report ke bawarak na do Andhra Pradesh bagamnan kan no ru ka Formalin ba kre dawai ha no ru ki bor le ba onlut ang te po kle yodo tiga ka bagam kongsan ne ka dei ba de ban sim ya ka du ka test kat kum ka jing ba kan mane ha ka meeting ba de ban nei ban le bet ha po ka jaka ka bawarak ya ki mar gamot khamta mi ki Dohkha na ka du ka jaka rom dei tang na ka Andhra kadai na po Assam ne kadai na po Bengal ne kadai na kanu Jakaru kadai bandon ko ke station kat ko suggestion ke ba ai maki bantes ya kini ki Dohkha ngam tipat ngimpat dipet dang no ru ngidang le hi laga jong ka fact finding committee kene hi fact finding committee jongi ngala da bang bande you secretary ban constitute fact finding committee pi kini ki wholesaler retailer ki ong balik pimuan si yodo te wan le ya ka test ko ban lab jing sha wan si po yodo ha ka jaga bora wholesale non ki Dohkha ka kam bodi ban le ka de boleh si tagile ban ga poro tamam don kita ge ke ngam shu assuming baka don ga jing test barabor tamam bam lab ya ganu ka badon kal balong positive ten kam dani ka kun no tu katu halor katu ko adaro adapkan menne ki nagaliang jong ka fishery department bagalak ban constitute ya ka fact finding committee ban lap ya ka jingsha bat baya ka de ko adar ba ong ban de ban kham live no kham kloy na ka banta ban yo i baki wei ru ka livelihood ya ka baki ki wei gi dong ba kamai na ka de kamru kimri bandu ja ngala si ong secretary menne ngone don lang secretary do ka meeting within a day or two, I should see the report. Tangata ada po. Live stem, south stem macam kabung jingti bajonga ngidang produce Dohkha tangomba live 4%. Menta ngila ada dia produce hadu 4% plus. Ka Dohkha tang hapo ka local production. Ni tigi gi khot gi brio jungi khamtam ya ki brio chen ngondong ki badun ke jaka ka bahe. Ban sedang no ya kan ya kam bala ban warra ya ka livelihood ya ka kamai kaji aga jaka ka jongki